Kumshi benta ban Rakhe ya ka International Drugs Abuse and Illicit Trafficking Day kabajulong man laus nam haka arpun rew tarik ujeliu na kaliang ka office jong Superintendent of Police jong ka Bhoi district kalapan mi da ka wai ka flem lengkot kabadai shaphang kumno ki khon samla ki chukla ngop haka jingkerni di drugs haki babon ki rukom hakum kane ka juk ka bamanta ya kane ka flem la ai kerteng u Kha wiang kane ka flem ka batai shaphang ba kumno ki babon ki khon samla khamtam ki badang don haki jingpule ki bapher ki balapoi ban ngop sha ki jingkerni di drugs tang na ka daw ka jing senjor ka long yeng ka long sem ya kane ka flem la Pyllait Paidbah menta ka sngi daw ba si sirti MPS officer ha reserve police conference hall Pyllait Paidbah kumbang yo I haki ne kisngi ka jing di drugs ka pensni tam yele de shimen hendra ya ka jing kesem bat ya ki imlang kasalang ro kikmi kikpang kidar ka kamram ka bakhia na ka manta ban pen bha ya ka lebe ki khuni ki jong ki henre lada ki long ying long sem ki jot ki pra bunsen yo I baki khun ki ti ki sakma imlangkar bat poru shuru pot jong ka jing yak klem de por kum tanga kuntu yiki kikpang bekin long ka bepikir bat ye jan bha baki khun khamtam habaki dang samla na knam bakin lat na kum kini kijing snu ki bapenjot ya ka yeng kesem pesnong ka thau bat ke imlang ka salang Pyllait sibut Wan yang semajawa. Phao noya khun gerukai. Pai banyau khao. Peha yang Mamaya mewan halal yu yang kelat. Kabahar balik song bikitigi yang. Bagi kul kijat la jongke. To se mi pa anai pertas nong than baja borom dot ka yingi snong thau bara. Oh. Me betai sariu meli. Kemestai. Mappa papa ngala samai te school bambiang gi kot gisla bat bampat siu go by school ada long te to se siu lem na. Kaino school me. Me yu me le tu school. Ndu le sai. Me li bonaya. Ngin le dana shiu sibi. Ngin ya jamantai. Menyo ban si by school suna tang by di la jong memdap. Kanem kap. Man gamit man step man tai bas. How can pa the kwai pa? Bai raja bai khaini. Yara thip ne korne ukon. Tangam le mga kata memnang melehi. Mapha ngam thai. Ndu ka sa katir ndu ka egay bara khanya ngam thai. Namra parang. Mamdap mla. Kinezer pela de tangstkaram danshu. Yokon ro ayo ban thetang to pek. Ki hab ajing kerni jong drugs begini buru la involved haru tata ba kimla shu ban you drugs but la depend mana kasi mana kami kasi bukhat isong tu tengah na tre ni khana am dal khawi snam alalap ba tengah kli hakiru ba kumno kingat hauni tebon je thu ru bat ngala shem hindal di ru ba kawan ing long sem ka ba kamong stable mis ko pau tip ka responsibility jong ka kami kam tip teng pau adi palat barula pulut pisa boro hagadi ka bam tip shu agi ngasem ka kami ro teng mo ka pulut agi ki bam jing pulut tip shu agi ngasem ba ngalap teng dun ba ki khalai im turu hadu bila pulut ka bai bam jong khlu tip shu te bon ki khnung ki he khna ki he san haying ba jing hurura sudah te bon kim kwa bon hayeng ru bagi iba kami pa yen ya man kapor khamtam kam pisar kali da penjar ha te
Tebon kena ru tentang game dap ki by school ni game dap ki by jang mi ta ki kwa phong hi bon phong ki bri ru te hoi pan na yeng kim yo ti kawan ku pen rem ye ki bat tentang gimi na yeng jing susi te hoi gimi na jing susi na yeng te hoi gili sabar ki kendo segi ki porlok kumju kita ki by susi lang ti ki poi jing amat kum tu te ski bre tentang ki mat tang wan like yo le unlike to Sipor, tong ba ski bre kim poi bakhat ba kingat haru ta kapor ba kimla man like show te kawan ska denial stage bong ngampak delay nga ibon ki bila pak penyarap ru kyong am nilai ngala baik dangam ni show ri hap ru ngala baik tamba kong jing syam junga jinglap junga dala kharu isnem matre pini gedi obama gedi drugs dikiat te juga wan ong manga tolong ba ni hap etrelang boro ki polit ni ki NGOs ki mother association ni ki rang ba snong ni batre hani ri hap pastor boro ni hap trelang ba ni hap encourage way ba ki rang ba snong hab yo kem kum turu tentang ni imdi ban show ki idi ban trelang ba ki polit ban manyalam sport ri hap sini ba bon halap ikna lomba jingting ni polit kiwan si ri hap kim ko bani hazir ba man ngasngi te kata ka di gawai te ban kalau buri hi ka song ba budun kam ka environment ka jaga ba bajinga ni mi pa ni ba hinga sem ginyo sa mi jaga ni Sipor ginong pangat yeldi do ginyo jikai ka jong khamtam ni ka don ka bible kuno ka bible ka nyarap because ngail di ngalong adik menchua kuno ka khinyo blai ka irap nga ban tur sakhmat mangalong da si manong ni nyo irap yiru te kata jing kerpat junga ba ni hap yatrelang ban yarap begini ki kena samla hantam kani ka millennial stage ki kena gilong gibam respect gi bahe ki bam non ka vision but boro sisni gidan kam ka entertainment joki gidan kam ka mobile ba yakti mo boro sisni te kamni ka bosuk ban deal begini gi generation menta te ka song sibon ka jing encouragement gi mi pa ban sto gi mi gini kena kamtam ka diban ka strong family bond ka diban ka parent understanding ki mi pa way hayeng di spend time bagi mo habdan lang bagi khong khti bantip ule ayu kale ayu te kumju namo ngi responsible jong pa bong pendap pag kami kanong pej hayeng bat ka sa ong bat kani maman ka por ba ki khna ki bon hani po exam center khandai na sifongot ki wan hayeng bom nang kpa means ka yeng ba pra ka bala jot ba kini khna ki he kisan klem don kata jing example jong tokpa te ngai te ini jing kren kot athrai gan kanyarap ini boro bangin tre gumno nata fiton kam jingarap te kani ka usam sandar ka don po bihar te fila on contact ini te tang ini khindiat krisbon